the jinkum duai nagabinda Luisia Paria Patki Inga Sem Junki Bakinio Kajingoi Jinkia Ibashisha Hunlang Paria Diamond Nankyu Shaprang Yalam Jingshai Nangte Nam Dame Ai Duaina Bindaki Inga Senjong Marcus Dingto Batki Kun Vixi Baro Kamdam Nagabinda Kajing Jatait Bam Jukut Mensianjong Emilinda Dakar Duairu Nagabinda Alan Star Marbania Benio Kikam Gijam Duairu Nagabinda Aileen Lingdo Maulot Van Kasukat Sign Sang mas Bakhuid number lai spa lai kuntai. Kumbalik kaske shawa iyawan shamikupa iyawan Christian yami kumpoliu jangkajimba jaduan jumegutrai rajing kweba dagarwai rajing im diwanai rajing lajing chakri Kohiman Kopara Haganeka Sngi Thohdieng Kamdam Sngi Thohdieng Ben Ningkong Jonganu Banai Par Sngi Thohdieng Ben Ningkong Jonganeka Ayam Blend Yaiti Yagijingang Nu Jongi Baro Hautrai Baga Jimpen Krai Jongi Nagabinda Kapaska Lembaga Jimpuson Jiliu Gajing Shashitam Jongu Jesus Christ Kalang Kabasaizo Ginang IT Gijing Dumushime Shime Jongi Yaiti Gibapangi Bashitam Ginang Duairu Nagabinda Bible Convention Jonganeka Ayam Blend Lashai Gasngi Babun Gibawan Shiminda Kinio Mashisha Yagajim Pen Crime and Siam Nagabinda Kanekalen Ayam Len Bakinio Jinkoi Jinkia Met Badmen Siam Ha Kurteng Upa Barukon Badumen Siam Bakhuid Amen. Kajinga E Jango Trai Jangu Jesus Christ But Kajingi Jango Blay Lem Bad Kajinga Sulok Jango Men Siam Bakhuid Kindon Renka Berdpei Baram Ringkad Berdpei Kohimen Kopara Tong in Sangeshipor Ban Pan Map Nagabinda Gilait Gilat Jungi Baro Ka Ayam Lend Ka Kot Ka Weringi Ban Sha Jingit Ka Jingsha Jingit Nakabanle Yaki Pop Nakabanle Ki Kam Auria Nakabakiar Naki Keba Pinsngabha Eka Met Jungi Bangi Stang Banle Yaki Keba Pinsngabha Eka Men Siam Togin Sangesh Por Ban Kuslai Halakadonur Kamin Siam Nagabinta Jingang Nu Jungi Ban Pinsngabha Eka Do Ban Gapor Bangin Shim Yaga Jingrai Minta Hakamatu Jisu Ngan Sangeno Ban Lepop Ngan Im Yaga Jingim Kabakhuid Nganum Kwa Ban Pinsong Si Shu Yame Jisu ba I map yangi site kud yangi pin klein yangi ha ka ban yale persha ya ka pop nga pla au blay burden por bre pi ko men ko para Vale por shibune dagi jim parka dagi tin dagi kam dagi jing le klet dagi jing le pala janga dagi jing le pala janga dagi jing le pala bakra we janga Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaysa katizoti yaki anger bakiri koi badia pi ko himen ko para banduai na gabinda janga hautrai ublei jangi ublei badan bor baro ni sene yangi badandara map ige pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Try can rat go blei isneyangi
long in near Dubai. Dubai nagabenda ki jing dumushi meshimet hagane ka ayom land bangil long ki kun ki ba kamha kam koid kam janai da ka ba puson rengkat ber Jesu ya ka jing shashitam ha ka ba pediang ya ka jinga halo jangi da kane ka ayom land. Dubai ro nagabenda ki ba pang ki ba shitam ki ba tiah ki hospital. Dubai nagabenda ki himmen ki para ki bala sakama nagajingit ke jungu Chris babaro kinwan pai pakin kindit bentrio. Dubai nagabenda ka Bible convention kadba gi Dubai but ngi pelong kerpang kane ka convention naga hakane ka yom land babun gon ki brio kin yamad ke jingit ke jungu Chris pagin ya jinga even kala ka pamod. To senran da ke jingis ne bas bun ka traingi karpad ya ki kam janga jingkalla kabamud ki bangilastang kram bangin la ban pendab da ki donur beshida ya ki jingra ke ki bangile da ka medjangi da utrai jangi Jesu Kristo konjame uba imbat sansha renkat badme hage jingelang kabe jangamen siem Bakhuid uble junam la junam. Amen. Kacing peli naga kita pu isaya. Utrai ublei uong kumle. To kerkat kat ba pila wat tengkai. To penjam yala kasur kat katuroi. To penpana hakipa jonga yaki kam tam sneng jongki. Hakiying kasem ucakop yaki pop jongki. Kile menuat yanga man lakasngi. Pat ki kawa pantip yaki lenti jonga. La kumba kidai kijat penreu. Kapakwa le hok e. Bat ki bom julendet ya ka ain ublei jongki. Ki pan nanga ki ain bishar bahok. Ki kawa panwan hajan ublei. Pan lei ngiya sya jing it lada mem jusalia ya ka. Pan lei ngiya len lade lada mem ken snap satya. Hakmi hakasngi sya jing it jongpi. Piwat yala ka jing sngopa. Pat pile tomet ya kinong tre jongpi baro. Hakmi pia sya jing it tang panya mai panya syo pat ban kura breu da kakti da ka jongpi. Kaching sya jing it kapa kum ka jongpi hakan ne kasngi. Kan ompen poi syabeneng ya kasur jongpi. Hatu kadai kane kajat jing sya jing it kapa ngamon kasngi na kabanta ubreu pa unpen shitom yalade. Hatu kadai da kaba upendem yala kakli kum ukha. Bat da kaba uthia halor ka jain berni pat Berdpei. Hatu yakum kane penkhot jing sya jing it. Kasngi kabab tiang hun hau trai. Hatu kamdai kane ka jing sya jing it kabangamon. Pan lau no yaki kinjri ka jing boman. Pan lot no yaki sai kum jong kajuar. Pan ai lai lut yaki ba sya pan ben. Pan kedia yaki juar baro. Hatu kamdai Dakaba pi ai jingbam lem ya ubatangan. Padagaba ya lam ya urai tong klem ying sya ying la jong. Dakaba penkup ya ubre upa pi yo i ba uling kuit. Padwat buri elade na upara jat jong pi. Te hangta kajing syai jong pi kan sa palang kum ka step rengap. Pad kajing penkot ya pi kan sa wan kala kala. Kahok jong pi kan yat hakmat. Pat kaburom utrai kan but ya pi nadin. Kumta pinkot bat utrai unsa jubab. Pin perta pat unsa thi ngadon hangne. Kakitin jong utrai. Kisango yao. Samsan puwe nambar nyo spa like putra. Nyo spa like putra. Yang ablay junga tu pendam kapop junga ajing spoon jomi isnayana ablay ka kumjing baka jomi wop jong
no kasang ngayanga sa kushushu Bob jonga pla kayay don kmajonga Isneyanga blejonga Du pendam ka bob jonga Ajing spoon jong me Yame ku try ngalale pop lale sang Ngala pens ngaw si sad yame try kendra Nadu bapun yang kendra ngalong tanong po Aka pop laka sopaga jimbom ho Isneyanga blejonga Du pendam ka pop jonga Ajing spoon jong me Naman me ikut raya kajing kut kadonu Doi kaya ngajing maya kajing sa Sindrek dahuli sobat en penkut parianga Sadyanga try ngang kamli ya gayo Isneyanga blejonga Du pendam ka pop jonga Ajing spoon jong me Yaro you try U Christ Jesus Yang joy pas ngap ka gospel jong Doyay minor berlep ha berwadles new Kenang pintu labanim Kumta bau try bleki paj Untuk don rengkat bati Ya royu try U Christ Jesus Yang joy pas ngap ka gospel jong Utrai undon rengkat Berdpei Rengkat bat piru Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews Kisinran u Yanis Baptist kilawan sha u Jesu ki ong bale mangi bat ki parisi ngi sha jingit Henry kisinran jome kim sha jingit satia Teu Jesu la jubab yaki hato kibala sha ver sha ka jing kawai poi ka poi man kilamo banles ngosi kadba unong leit kurim udang don batki Henry kan poi kapor haba iawu nong leit kurim en shimno neki tinangda kinsa sha jingi ka gospel jom utrai Kajing yara yame ku Chris ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ kadba ngyai batteng yega jimbuson halor kane ka ayam halor ka ayam land ngidang iyo na mangasngi iya ki jimpuson batimai na ka gospel na ki jimpule balengi yo ya kini ki jimpuson mangasngi knamba nginang puson iala de bad nginang pin bait ya ka jingim jongi
Minta kas ngi usngo baki Parisi ki van kili au jisu bale ki sinran jomme kim shajingit. Haba baro mangingi shajingit. Wadu jisu ujisu shimla kantait ya ka jingsha jingit. Ujisu shimla hoit ngimdon kam shajing issue. Hendra ujisu kadba ngidangdon badunong late kurim ngimdon kam ban shajingit. Kadba kapelong ya kapoi men but ka jingkawai balengi don kam ban shajingit kata karega por jang ka jingkame. Henry kan poi kapor unong late kurim unum don shu batpi kata ka longa por jang ka jing sosi habang is ngawutu plang unong late kurim ula late no but ni samarwe but ni don bon gi daw let's say balengim shimla penkre ban late lang badunong late kurim unang late kurim jongi ulang ujisu kris but ni baro ngi long ka kurim jongu kris but ni ki kurim jongu kris ngi de ben yad rengkat badunong late kurim kadon ka por ha ka jingim jongi ngi jingai no na unong late kurim kata ka long ka por jong ka jing sausi ha ka jingim jongi na kata ka daw haba uppa Bakhuid pa Francis ula pinmi ya ka jing shiti sharai jongo kaba Dilexit nos ula syai kadar kapop kapenjot ya ka jingid ha ka jingem jangi ha ka imlang salang jangi ha ka jingede para bruyu kapop kapenjot banang ta ula ni don kam ka donud ka Bakhuid kom ga jangu Chris ban penim biang ya kata ka jingid ban te biang ia ka jingid haki ingal sem haka jingim shime jongi haka imlang salang jongi kapop kapenjot iangi deina marba kapop kapenjot iangi ni don kam ban wad ya kalat kalandi ban pinduno ya kapop ban pinduno ya ka jing siniu haka jingim jongi ba da ka jing sausi ba unong late kurim ula jingai no nangi kapelong iangi ban wad ya kalat kalindi ban te biang ya kata ka jingya de badunong late kurim ne wad ya unong late kurim itip ha ka jingim jongi ha ka perte baro mangi ngi ya id don ge jingid samla don ge jingid shikurim don ga jingid kimi ki pa bat ki kun ki ti jogi don ga jingid himmen ki para Henry Hadien kane ke jingid baro don ki por ki bruyu ki sausi haba ki sautu ya uta uba ne ya kata kabaki id kim don shu bat ki ne kim yai ne bat ki kamda me ngila banyo I Hadien ke jingid samla tendeng haki inga sem jongi ki kun jongi haba ki sautu u samla ne ka samla kabaki id kim ishu yaki lese ki pan khalat naki ki le kumno bunsin ila banyoi ngala ya kendu ya kum kini ki samla bunsin don ki bam treban bam bun sngi ki pen bana ya ka jingsha jingit namarba u samla ula ino yaka don ru ki shinrang ru ki kaba usngautu ka samla kaba ula id kam ishu yahu kalapan khalat nawu nadu kata kapor umju yotia umju tre ban bang eye tre ban leitre ne leipule bad shulinga mensiem tendeng habakut jangata ka jingid don ki kina kinde ke pinmong ya kamet tenteng don ki kimi ki pa ki van yalam ya ki kon kende bad ki kon shinrang ru ki perkhat ban penia piala de namar ki perkhat ba uta oba ne kata ka ba ki id kim ishu yaki kisngo kenja ha pojoki na kata ka jingsngo kenja ki perkhat kaba banum imshu bad ki yai lemba ka jimpin shitam yalade ki pinshitam bonsin ngayo I bonsin ki kinna kinde ki pinmong ya ki mut ban otna ki tid
Baki ong ngam kwa shu ban im shu namar bale uta ubanga ihit ishu yana. Don ruki na shinrang ruki le kaju. Kini kilong ki jing le beach. Handa kai ka banga kwa ban ong epi kalong haba ki bru ki snawutu ya ki to ki bangi eat ki bangi yard lang but ki kim treben yard but ni ne na mar kano ka daw bakla jongi ngela pindu no ka ta ka jingit handa ki stang ban sngo kenja sngo marwe kim bangshu ya ka jimbam kim treshu ban bam kim snow tengan shu namar ka jingid kabakela yomad kalaja haka ju ka dur ko kim men ko para ka jingsha jingid kalong ka jingkot jongu jisu iyangi habangis ngawutu ya uta ubangi id don shu badngi habangis ngawutu kata ka jingmaya kai ka ban sajia ha ka jingem jongi ka jingkwa ban yo biang iau kan stang biang hapo jongi kata ka jingkwa ban yo biang iau ble iau jisu ban te biang ya kata ka jingim badu kapelong iangi ban shashitam ban wadiau kane kalonga jingyale jongi ban yakendu biang iau lemba ka jingsen sharia ka dojongi bonsin ni penja iau jisu namar ka jingyale hapo jongi ka jingyale hapo ka dojongi namar ka jimbon kam jongi namar ka jingko sulai jongi namar ka jingkwa ban pensnoba ya ka do bat ye ke baro jonga jingem jongi ni kum penja iau jisu naga daga jisu ang haba pis ngabutu unong late kurim don shu but pipi devan shajingin kamshi mud jisuang ngimdon kamban shajingit tendeng niyo I haka social media ki briu ki pa iya ki poster da ka babu ya ka dur jong uppa Bakhuid badu ong uppa Bakhuid ula ong don kamban shajingit kide ki buitu jong uksui namaruk sudu tep ki brio ki ba yale shitom ban yomad yaw jisu ban yomad ya ka jingidu jisu ki don kam ru ban yai lemba ka jing shajingit ngitip wat yaw jisu ruk sudula pinshoy bale pe shajingit pidon ki ve pat ki lahat ban penim ya ka parte bale pidon kam ban shajingit saupos ngi ban penim ya ka parte pidon da ka ve pat ke lendi ban shajingit haka ju ka dur uksud udang trekam mindaru haka ne ka parte haka jingim jang ke brio ban pinget bijangi bangim don kam ban ya lamba ka ne ke jinglong bon gi bri kis no comment habangi I uppa Bakhuid ula pen bana don kam ban shajingit bad don kam ban duwai henry le kumve pat ki kam ki comment sisha nagataka daw happadeng buon ki kristan ni wad ya kalat kalindi kumnong ilaban laitim kumnong ilaban yaid bet ya ka jingim ka bangis ngotanad banim kane kade ka jinglong jambon ki briu wad haba poya ka ayam lendon ki briu ki ang ni kumbangi barabor baleng don kam ban shimkhya ya kane ka ayam kane kade ke jimbakala u Francis disease Bakhuid ong ni de ban ya lemba ka internal motivation ni don kam ban shimkia ha kamen siam jongi ban yino ya ke baro kam da me ya ka jinkwa jongi kabakang ya ujisu ban tre kam hapo jongi kabaya de bat kane ni don kam ro ban sensharia ka do ka jingsha jingit kalong kawe ka rukom bangi sensar ya ka jingkwa jangga do bangi penim ya ka jingkwa jangga mensiam bante biang ya ka jingit dilexit nos ngide bandon ka donwood ka bakinde barabona ka bendau jisu barhaka ju ka por ngide bandon ru ka donwood ka bakintai ya ka jingkwa ban lepop dena marka taka daw ko himmen ko para ngidon kamban shajingit ngidon kamban kindiana ka ban bam do bad knamba ngilaban senshar ya ka bor jong bammen batre kam hapo jongi ngiduai nagabinda ka nega jingai hagane ki yukirish Bakhuid knamba ka jingim jongi kalang ka ba kam seizo da ka ba pindimai ya ka jinglong jongi hamalla ke binda jaga jingim jongi jisu beid
karku kardo yangi bangin dup la ben penim biang ya ke benda janga jingim jangi kabak ki bangela pinjot lemba ka pop lemba ka jingke insting ya rap yangi jisu ben shimkia ya kene ka ayam blend ban shem ban lap biang ya ka bala jaha ka jingim jangi lemba ka jingsha jingit lemba ka jinkendiana ka bamdo bandup yo mad biang ya ka jingit such a scene hapo jangi en ya ro ya utrai jisu Christ Nom lai chu nom amen. ko himmen ko para tongin pendimai ka jinge chungi hakabangi pla ngange Hau blei pa dan bor paro unong tau ka pening kandau. But how Jesus Christ kun mama wechu utrai chungi yau bada puna men sim bakwe yau bada kana ka Maria teisoti bala shale pain hapo Pontius Pilatus la san arpnayu la yap la tatyu la hiasha ki bayap kagasngi ka balai la mi padne ki bayap la kiu shabening kushang shakamon blay upa balon borbar nang dawin wan pat ben dishari ki bayim bat ki bayap ngangit ho min siem bakoi haka balang Catholic bakoi haka jinya sila ki rikoi haka jingma ki pop haka jingmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Lai spa nyo pun riu. She met but she men sin. O Jesus Christ who try. Ira me go pala jinayo kukawai. Ilang ukaw Christ. They bantu yada gorging tenju. Panlong she met but she meant same. Oh, Jesus Christ who try. Ira me go pa la jinayo kukawai. So why ngilong mo Christ? Akem akyoda gajing shitong panlong kawain baba. She met but she meant same. Oh, Jesus Christ who try. Mira ame kupa la jinayo kukawai. to ya duai ko himmen ko para ba ka jinkinia janga ba jampi khallong ba priang hun hau blay upa ba don bor ba ro Rai jing kinyan ki jong pi na ta ki jing ro ko ro ko jing jong hu. Thohdieng i ba ka Balang hu jong hu pa ro away. nge terwa hame ko trai ya ka jinkinia da ka bangi rakhe ya ka porlen nge duai ba kan plong ya ki donu jangi ki ba me priang hun bat ba kan ai hangi ya ka bor ban long ki ba khloi ban len lade da u krisu trai jangim Amen. utrai undon rengkhat bat phim Rangad ban piru. to kentiu ya la ki donut Intiu ki shau try. to nge ingu ya utrai u blay jangim Ka song hok bat ka day. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jimpeni miangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu ya me ko kenran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam chikut namar mela hukum yangi banai ka ngu ka dem jangi da ka jinglan lade kanam ban pindu bor ya ka jing sarong jangi ki nom pop bat penlong yangi ki nong pertu board ya ka jing spoon jame haba ngi yai ailem ya ka jimbam jangi haki baduk bat kumda ni pendon buram yame rengat bat belin ba ki angel kabang penbana da kawe ka sur ya rom Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you
ko himmen ko para ha ka jing rible ha ka ne ka sngi thodi men ningong jong ni banai ngi duai ba ka ne ka jim pen kre jongi ha ka yom land kalong ka ba seizo pen te mai ka jing men siam pen te mai ka jing ade jongi ni trang yau men siam Bakhuid ba un siap ha po jongi sa shasin ya ka ta ka jingit ka bang ila penja lemba ka pop dashisha melong Bakhuid ko trai ka te mei jong ka jing Khuid barro namar ka tangi kar padia me to pen Khuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka ba payo men siam jame kum ga jer halo junkie bakin kalalong yangi kamet bagasna jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala kamons ngaba ula pediang yaga jing shitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badalai halage senran u om to shim batobam na kane pi barro namar kane kalonga medjanga yaka benaiti naga benda jumpy haka juka rukam endala layabam ula shimya ka kuri pada ka baingu biang yame ulaya ka halake senran u ong tushim batudi na kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam jonga jutang batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpy ba naga benda ki babun naga benda ka jimmap ikipop to leya kane ban kan mau yangam ko snam bakardor jongu Chris to pen Khuid yani pen Khuid ya kemen siam hadim pen Khuid pen koi pen kya ya ki bapang ba shitam ya da yang inau ba men na ki klam ka jimmaya jonka jinge Katasin bangi bang dune upu bangi di dagane kakuri ipen naga jing yap chong miko trai tadaru namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia bad ga jimmi pa jungu ngi tarwa hamego trayo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngo ai dem namar mela nyu yangi ki babit ban yang hakama jamme bar ban shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke ba yo benda hakamet bar ga snamo Chris ngi long ke bela penyatele ka we da umen siyam Bakhuid Takin mau ko traya ka Balang jame ka bala priang hasatala ka parthe but to penjana ya ka ha ka jingi rengat badu Francis upa Bakhuid jangi u will but marvin u bishop jangi but baru ki lingdo but ki riniam takin mau lemro ye ki himmen ki parashin rang but kinde ki bala yoti ya da ka bakar mania ka jimmi pan but ya baru ke bala klat no ha ka jingi sne jame top diang ye ki sha ka jing sha ka kama jame to isne yangi baru ngi kar padia me Bareng khat bat kamari te so di Bakhuid ka kami jango ble u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki Rikuid ki bela pens ngaba me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dalem aga jingim bam jikut par ngin ro but pin don buram me da u kon jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kallang hamayu blayu pa badon bor hake jingelang kawai jung mensim Bakhuid baro kaburam bad ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin tuwai nagabinda ka jinga banyai ne ha ka bale ya ka badon kam nagabinda ka jingim mensim jungi ha ka nega porlen giduai nagabinda ka Bible convention ha ka nega la shai ka sngi
bakat ba bon ge bru ki wan chimenda kinia ma sha ya ge jing khot jung jisu ban kala ban pai shawu ban I yebu kopa jungim ba bening kalong ba kuit teng jume kan wan ge ima jume kalong ka bon jume hakindo ba bening twai ngi minta ge jimbam jungi ka ba la ka sni patama ngi ngi kan jungi kumbang ngi rungi ma ge beles niu ngi padwa delam ngi sha ge jim tan shoy henrai ta plai ngi ya ka basini top light ngi karpat ko trai na ge jing sinio barro Haga jings born jamme, to I jings sub jings ein hagis ni jungi. Krambada ga jing arab ka jingis ne jamme. Ni light barabona ka pop, bangin yo jing dana ka jing jar barra. Kat bangi dang up kemelindi ya ka jing karmen bakhuid. But ka jing wan pa jung nong penim jungi u Jesu Christ. Namar ke jume kalong kaima ke jume ke bor ka buram junam la junam. Ko trai Jesu Christ me u bela on haki apostol jamme. Ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jangi, Henry ya ka jingai janga balang jamme, but ha ka jing spawn jamme, to ai haka ya ka jing suk, but ka jingat le ka wai kat kum ka mon jamme. Mame uba im, but uba sensha, junom la junom. Amen. Ka jing suk ko trai kandon barabo rengka but pim. Rengka but dam ta ka jing idu Christ tangin ya ingu markalia. Ko kun lang ro jong uble me bakit no ki po ka perte to so sen e yangi ko kun lang ro jong uble me bakit no ki po Hakami ukon lambro jang oble uba shashitam ban map igi pop jungi ban penim yengi sukito ke bala kot shaga jing kawai jung ukon lambrot Bukan rat kamlong pasang hau kamendrong ko kayeng janga. Re syong tan ka tin kamansim janga kasakyahi.
Lai Jisu It's no no yame Ni roy yame Ngi mane yame Namar melong unong lake kurim jangi Bangilong ki kurim jame Karku kardo yangi ko Jisu Lembaga jingwan jame Sashasina ka dolur kamen siyam jangi Lembaga nega communion Bakhuid Persad hangi way pay way Bangi deben imbaro borbat me ko Jisu Bangin yale iya katama persya yaki pom baro Kabadon hapo jangi Halur ki jing tolot babun jai jangi Bangin dup laban Pin scam yaga jangi bat me Karku kardo yangi ko Jisu Haga nega sngi Thohdieng beningom jungani banay Baka donu jangi kan kinday nakabinda jame Bangin dup laban jam halur ki pop baro Lembaga donur kabakkuid kabasmur Kabab terang yame kabab wad yame Kabak kwaban ya salang kaway bat me ko Jisu Karku yangi Bad ki bapang ki bashitam hapadeng jangi Thai ki baro minda Ki bashim minda hagane kabas online Don bun ki himen ki para Ki babu ya ki jingdumu baper ke jangi Ki Jisu karko ya ki baro Ben slay ya ki baro Ben gantang ya ki baro Makin dum la ben penurlong ya kabakipan Lembaga jingi sne jame Lembaga jingi jame Krambakin dup la ben pentimai ke longi long sem jangi Kat kum kamon jame Kat kum ka jingang nur jame Karko ini ko Jisu ben slay ngi ko Jisu hallelujah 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 Jisu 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 Tayengi baro ka Jisu tayengi baro ka Jisu ki baduai hagama jame benda ben guide ben giai ki bapang ki bashitam benda lai Lord yangi na woman uksol ukre bapen shayangi bapen jingai yangi na ka jingir ka jame hallelujah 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 Jisu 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 ai bor ingi Jisu yada sumar ingi Jisu karkod yangi daga snamba kardor ka jame sai kod yangi inga sem jangi daga snamba kardor jame ko Jisu kamda me hagane ga yam plan pendi mai min siamengi hallelujah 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 Jisu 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 ko himmen ko para iduai nagabinda ka jimpen jampura naga jimpen shitam shipor rengkat bat kabalang iduai na binda upa Bakhuid iduai ro hagane gas ni Thohdieng beningkong bangin langkam ri bale kam Bakhuid bangin dupla ban pen scam bat pen timai ka jingi badu kris koppa uba habeneng to ai ba ka jingi ba mela ai hangi hau kun jame Jisu Christ ukin men jangi bad hakati leading jaga jingi spoon kan klang haki dolu jangi da men siam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku naga binda ka jingwan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen khala dur yangi shakin nonglur lingka bamju shamtai ban bet yaki sambai janga gospel to ai ba ki tung ki sambai kan pen khala dur na shapo ya ka jait ben riu bad ya ka parthe mariam baro kawai Aga jingkumil di batikana yaga bening batimai bat ka parthe batimai benda yaki bojunu bamenda bengno kaburam jame kan peng shine jinom to ai baga jinga e janga Jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jingkurmen yaga jinga nur yaki tiap jingkan shew habening ai baga taga juga jinga e kan pen sapriang yaga jingkumen bat jingsuk jumunong sius pa jungi satala ka parthe Shamay ko blay jungi bala kerku junam kalong ko burom bat ka jingya ro junam amen koppa jungim ba habening kalong ko Bakhuid kerteng jume kanwan ka hima jume kalong ko mon jume akindo ko ba habening to ayang iminda ka jimbam jungi ka ba kasmi patama ling kan jungi kumbangir lima ka belis niu yangi padwa telam yangi shaga jimpen shoy and rate of light yangi na ka kasniu amen Kublay ko Maria kabadap ta ka jinga he utrai rin patpal kar kuya pana prin kinte bala kar kuya usok ko jong saab Jisu ko Maria Bakhuid ko mi jong kublay waina ka bindang jungi ginom pop mindab da ka por ka jingi ap jungi amen kaburam au pab de kun badmen sim Bakhuid kumbak la ram ko jum amen tong in ya duai Ngi karpat ko blay badan bor baro lemba ka jingshim benda hagane ka jimaya en pen kud yangi nagi light ki lej baro badan pen long yangi ki babit naga benda ka jimbin kia janga jingir jame da u Chris utrai jangim
Utrai undon reng ka bat pim. Ringkabat ki. Nguya ka kli jambi kerpadi ka jingkarku na wichisu. Namar ki kamba jame ko ble ba isune. To ai ba ki pai jame. Kentarwa ka jingai ngu ba klampur. Ba da ka barake yakirti na men barim. Haga jingai pilgrim jangi. To ai ba ken longi ba bit ben poi. Shaga jingyo I yame markmat shi junam. Da u kris utrai jangim. Amen. Ublay badan bor baran karkui api upa barukon baru mensim Bakhuid. Amen. Yalisuk ban banat ka kubar bahajung utrai daga jingim ka jampim. Ngi sango yau le. Ko himen ko para shibit janmit ngidonru ya ka lindi dimpana online kito ki bampat la ban lay shaying mane ban shimenda bar ki patba pila ban up janmit ngin sabu ya ka link pila ban be boot ya ka link. Nomor Ndriu pun Ndriu. Ndriu pun Ndriu. Let Shulum Gethsemane be but up in Shoy Soitan. Sebum snamu triuk me, Boting Banjong Uboman, Marching Tang Wadong and Night, Tohi Gaino Chris Bandwai. Would you try Shaying Ulan, Shu Herod, Shu Nong Simpa. Hong Jan Sao Ba Kong Quan Sngak, Yai Lin Ti Dik Naring Kan, La Ka Kya Ya La Dik Na, Tohi Kai Nu Chris Ban Ba. Kaburam hau pa berukun mensim Bakhuid. Kumbara lalong ba meningkong kunjung tabat barabot junam la junam amen. Enero utrai Jesus Christ junam la junam amen.